bynta ban kitbok ïa ki nongïalehkai ka India kiba leit ban ïa ai reng sha ka Tokyo Olympic ka ban sdang naduh ka 23 tarik mynta u bnai Naitung haduh ka 8 tarik u Nailar 2021, u Myntri ka tnat ïalehkai u Bah Banteidor Lyngdoh hynne ka sngi u la pynlong da ka jingñiah cycle na Secretariat sha Khyndai Lad. Cheers for Indian team. Cheers for, cheers for India team, Tokyo Olympic. भाई, अच्छा करो। हाँ। अच्छा। Okay, okay. Cheers for Team India. You know, not the best time, I must say. But it's a very, very difficult time. In spite of that also, the Team India, which is the government of India, they have organized this. That's why we want to support, to go along, to support them, to win the medal, to bring, you know, a medal for the nation. That's why we came here to inaugurate this selfie stand to support the Indian team. Kum u Sports Minister jong ka jylla Meghalaya, nga sngew ban phah ïa kane ka khubor ban ai khublei kyrpang ïa ka Team India na ka bynta ka jingïashim bynta ïa ka Tokyo Olympics 2020. Bad nga kitbok kitrwiang ba ka Team India kan wan shakhmat na ka bynta ban ïoh khur shibun ki medals. Kumba ngi i sha ka India ka la kiew ha ka kam ïalehkai. Bad na ka liang jong ngi ka jylla hi baroh kawei, ka jylla Meghalaya bad ka Government of Meghalaya ka support ïa ka Team India na ka bynta ka jing ban wanrah ïa ka nam bad ka burom. Te na ka liang jong nga kum u Sports Minister nga phah ïa kane ka khubor, mut na ka bynta ban kitbok kitrwiang ïa ka Team India ban ïoh ïa ka jingjop kiba bun ban wanrah ïa ki gold medal, silver medal shen na ka bynta ka burom jong ka ri India bad na ka bynta ka burom jong ngi kum ka state ruh. Wat la ngim pat lah ba ngin produce player nangne ruh, hynrei nga ngeit skhem ba lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi lang baroh, naduh ki nongshong shnong haduh ki nongïalehkai, ba shisien ka sngi ngin sa lah ban phah ïa ki nongïalehkai napoh ka state.